Hari ni kepor ka mentang kwa man kren ni ke khubor ka boblai bu ka dok no janga ba kata kalong ngatharai ba ki briew kin lyngngoh iaphi ngatharai ki briew kin lyngngoh iaphi shoi ka tanga kwa ban khublai fi we baro ag kerteng ke jong Jesus Christ nong panem jongi ba ka kerteng ke jo shisha ka de ka kerteng ke ba thiang tam ka ban bor tam ka kerteng ka ba bamla ban ni jor ba ka no ka kerteng mar ma ha ka kerteng ke jo ki khase bro ki dam krop ba ha ka kerteng ke jo bro ki thli ki pla ba ki pla ki ki thli ba dei tang jisu ba dei tharai ba dei tang kwa ba nong fi ha ka ne ka kerteng ngakren ya ka bor ngakren ke jing pen khia ngakren shisha ya ka jing pla ya ka jing sok ka jing em ke jong fi ba ngai ke ne ka khubor ka ne ka sngi ka long jing ker khu ken ya fi ha ni ka pon ka kwa ban kren ni ka khubor namar ba dan sibun ba ki breu ki la ilyngngoh ha ya fi namar ba ki tip ya ke jing em ka ba fi em man shwa ki tip ya ka ta ka kom long ka jong fi rei menta fi la pediang yu trayam ki ilyngngoh ha ya fi but ka wei ru le se kim pada shania ha ya fi namar ba le se fi dang shukala ba de heng tam ki kim pada shania ba ya fi rei ke ba ki le menta ka long ki shupet bi ya fi la ka ni ke jing ka la ka de ke shisha ne ka de ke shule men le ne le se ke shulong emotional ne le se ka ki pet ya kata but tang ba ki pet le se ki la ban pendom ya fi pen shrai fi le se da ka ba ki ong kum ni kum tai ya fi but ka jingkali ka long ro ka ni ka sngi fi le kum no ha ba ki breu ki kren kum tai ya fi ba ki pendom ki pen shrai ya fi ki penram ya fi le se mo fin le kum no ha ba ki ong kum ta kadon ka jingja ka bible ka ba kum kata ya ka ba ngiu i ba dan ki breu ki ba dang ilyngngoh yang ne wei breu ba de heng tam ba ki da Pedro ia kata ke jing im ke jong u bat kida ilyngngoh shishai u bat hadien ba ki pet ya u ki thu shishai u ba pleng umde u ba shulong kai kumni kumta henre u de u breu ba shisha ba de kata ngila ban shem na ka kam ki apostol kal nong ba ar phra ya ka ba kan ke jing jang ala ju kren man ka por dengan kren biang se shisien ha ne ka step ka bementa nginya puli biang ka ongom ni ti ondang ila yo la im onda kumta ngile tiap la khot kerteng ya kata ka dol nong melita kani ke jing kren ke jong pol wong ba onda ha ba kila la im namar ba ka ling ba ki shong kala pra phum lai ting kho ma kala kawan kata ke eryong kala pra ba kila jingi ba kila poi sha kata ka dol nong ka ba kerteng ka melita ba anda ba kila poi sha melita ka babel ki tho ingi bat kita ki nong kila pen i ki jingle i yangi ka ba khampla namar kila sluding ba kila ya khot snow bha yangi baro namar utau slap uba men kata bat namar ka jing peja kita ki breu ki badan kata ka Shillong melita kata ka dol nong melita ki de ki breu ki babha ki breu ki ba les bun ki bele i haba ki i ba kini ki breu kat ni kila yang ngam kata ka kila shwe jingi ki poi kata ka dol nong jongki kim shimla le sniwi ki hinre kila le bha pen ban namar kila isnai ya kita ki breu ki bala ji rempat na do kli do kejat but namar kata ka jing peja but namar kata ka namar tau slap mo but heng ta ba kilai pen me eru kilai sliu ki ding ki jongki ba kilai khot snow bha ya kiru ia ka bakin yo ia kata ka jing le bha ga jongki shisha kilai le bha ya kini ki breu ki ba poisha kata ka dol nong jongki aga to ka sngi ngala kren ya kata ba ka jing don jongki ki breu ki de arspa nyopon reungot kilai poisha kata ka dol nong banda bakila poi shakata ka dolenong ka ikabaja bakila le bha komta henry ka babel ka ong ni ka khot ka bala henry upol habola la khar shiba aki ding bola la te yaki hading usain po ulami no namar bashit bat ulas no na ka khti ki jong upol wat hapdeng jong kata ka jing kriat hapdeng jong kata ka jing ji rampat shimla shongsa ang tahaju ban shukmi lenti ya ka jing isnai na ki breu upol ude ubreu ubam kmi lanti ya jing snai jung ki breu ma uru wat ula that ma uru wat laula ji rempat wat laula than ru unre u klem shong sa haju ban kmi lanti baki breu kin wan ai jing snai ul ne kin ya rap ul ne bakin le u bakin wan rai ta ka ding hajan jong u bakin pen sa u ma u ka babel ge thu ang ni apdeng jong ta ka jing than apdeng jong ta ka jing kriat apdeng jong ta ka jing ji baro shiren yang ngai apdeng jong ta ka jing that ru namar kila ya jingi te kila ya that riu pol hangning i ulait ban kharding shiba utrei wat hapdeng jong tau slap utrei hapdeng jong kata ke jing ji jing that jing than utrei bat uklem
pa buklem ordar wan ra enga kata ulet Bantei hingam tip tegi wei kile komno hendrenga yo I hang ni upol utrei ulet ba hi ya kita ki dieng ulet khar kita ki dieng ki badan hakata ko dolen nong ya ka baun yo ban pen me ban yarap ban pen me lang ya kata ka ding baga babel ko ong ne henre upol la khar shiba gi ding bola la tei ya ki hading usain pu la mi no namar bashit balblas no anaga kti jong u oh namar bashit balulas no nagakti ke jeng uta usen po ulami nagataga ding but kumta one by direct but upo ba yagakti ke jeng upol ba uni usen mde usen uba baha kini ki briew ki badon hangta kita ki nong kendong ki thu yo tau merat bo ulong si shau basneu ba ka bi jeng u sia ka dei ka basneu Bagai ka bajang ni timen ba kita kinong gendong kila yo I to umrat us dia na kiti jong u kila yong perlo klemar tatien uni ulong unong peniap briew uba ulala yo light im na gaduria ka kput kam syam la sha ye u ban im shisha kini ki briew ki mutur bet ba upol udai wei na kita ki koidi udai wei na kita kinong tam sniu lene unong peniap briew besyirkai tam hak khmat jongki yong bet uni shisha ula dei unong peniap briew uba syirkai tam ulala im na gaduria henre menta ka kput kam syam la eu menta ka ne ka jingyap kawan bat kala po eu bat un sayap no namar ka ne ka bi jone besen ka kput kam syam la sha eu ban im ki ong kumta ta ka ka bajahang ni anda ba kita ki nong kendong kila yo I bau tau besen ula po eu pol But kay ka bajang takat kum ka jing sutu juki ka long be uno ubril u shapu how ni ubsen unjen dala yapno hangta unda sip but unda kertat unda kelon kram but nget un sai jertho un yapno hangtai kay ka bajang ka long sisha kum ta unda lapu to besen pen ban habau la kenterno yau ta umrat hading umpang henrei kile khmi lenti u bun sip no lane ba on saklon yap no shisndon henrei haba kina khmi lenti slam bat kilo I ba shimla sneu ru kila kala jingmot bat kila ong ba ulong ublei ka babel ge tho ingi hang ni kita ki breu ki I kila kendit ani la po besen kai ka baja upol kan ther to besen ha ka ding but ngay las ma ukong hi shipang na marwale to besen la inkong but ka khlempin snewi u trei kum ju u pen khale ta ka ding la se bo ita ki ding ha ta ka ding u ba ri nang ta ulong bi kum ju begini ki priu ki pet hang tam ki ong be ani si sanin kong ki ong be ki la tharai snew si sayo bo de unong penya breu be syar khaitam Bar hadin nang takat bagi nang pet you lesi kinang kren lesi kum ni kum tai mal lesi kila comment oh ni te ula yap se shpang ni kum ta kila kren sneu bhai upol kila kren sneu bhai Rekat ba kila khmi lenti slam mo kila pet slam bhai ngangai ka khmat ka jongki kam shim la pet shu shaki wei pat reitang sha upol bar kai ka bajang ta andala slam kila ya pet reka khlam jaga u kida snolongo hingan kita snolongo ani kyong lada deu breu te unjin dala yap na do mene unjin dala sei jertho unjin dala at se ula kalon ba ula kertan ta ba un yap no henrei kyong ni breu udei uba ipala kita snolongo si shayu pol bat kita kelaktien ba kita ong ani imat uneu la deu blai Mene ki mut bo de unong penya breu menta pat ki ong ba imat neu la de blai namar la da de breu am un jin de la yap hang ta hi namar kata ka bi ka de ga basneu do kata ka baklan do kata no normal human being no breu ba la da de tang breu un jin de la yap no hang ta pi ka ni ke jing cha am ka ja namar blai kwa an buram yo pol Tading tam la daw mishim la po daw busen ngangai ka khamat joki breu am kinum focus sa upol kila ban page ni sta kinya bon kam nga tharai hagati ki kam hagati ki jingbon ki jongki ma kita ki kamra ma kata ka sgi ban kre ba kre di ya kita ki koidi hagata ka sino henrei ka babel ko ang namar ba wan uneu busen ba namar bula po uneu busen ka khamat joki baro ka page tang shi upol kamur upol la kalalong ko utau figure utau icon hagata ka porma dan utau breu ki mudur shani uneu la de no punya bakrau tam kamut ula de hero na
pedeng jong kita ki koi di bro uni tu la di bakrau tam uni la di sya budakai tam uni tu la di sya buronar tam gidang mut kumta bakhamat juki gidang pizza ayu Porque ke baca namar tau besen kalong penman ke jingker khu yo pol namar ula po tau besen kam jaga ke basni un mar ka bor ke jong blai ke dan hau pol baki dei ke bor ke jong blai badi nenta ki dang mut dor sundan ba dei blai dei ta kwa banong fi ke ni kesngi se bun ki bru ki la ban lengo e fi ba men shwa ki dang mut dor fi dei sha kum pol ma ki baki mut dor ki ni ki bru ki mut dor fi sha bu dei tau bru ba ngai ki le yo sngo wa shnong thao ka no ba pi long ba da kai le se bo krensi krensang ba im thala ga ji ba di ba ba la im o ba im auria ba la im ji im ba jot ba ba menta na mar ba fi la kala gidang shu pe kai shu ya pi ki ong ni bru tip kanu sngi in yeng kanu sngi tharai ila ban long kum ni ta dau kinia po ya pi ru le se ma ki tien ki ba la ban long kum ta ki bsen le di kum ta ka bi ru le se ma ka ba po ya pi tang tang pi sngo hi ya ta ka jing po ga jong ki tang ba la fi don yo ta men sim ba ko jong blai la fi don sha ya ta ka bor jong blai ngai em hadu man ta ka mong e ta ka men sim jong fi kam pang hi re kam sim la pen sniu e ru ka ta ka jing kren ga jong ki mar ka ta ka dei ka wei ga jing sha kum ki brio ki skoling ngo ba ya pi na mar ba pi la ka la ba mut man ta But mentam ki kemi lenti be ya ka ba fin si fin at fin kelon ba fin sai jertho ki kemi lenti be lesi ka perthai ka kemi lenti ginang ong ba ini syukala la kala kam to iman ini la syu buat la ka buat rumah kam to la ni emo tau jisu la ni la syu ki bidon ki bru ki ong kelan niam la ni klem niam kita ki ila ban long ba ki pek kha ya pm ba ki pek baru ya pi ya shrum sheneng village ki lesi ki tu khana be nang chpang jong piru la de hayeng ne ha snong le parlok jong pi ni ki bayeng basem le se ka topic ka jong ki ka dei bi ya pi be le se na kaliang ka kor ne na yang ki bayeng basem le se ki ne kran bi tang shpang jong pi na mar ba ki snol ngo ba pi vila kala ka bamut ba vila kala si shahiru ba de sa ka khmat juki ba baro ka ki pet be ya pi menta tadeng tam lele ki la ban don mo ki tien ki bala ban pu ya fi ki ban kren ya fi phim la ru ban le khang ki shintur jong ba ro ki brio wat kren wat ong gom ta le phi la ban pen snap jar ki phim la ai ba ki ong kat ba ki ong ma ba pli ki dei tang ki brio te mar ba gom ki brio ki don hi ka ta kar kom par khat ka ta kar kom sngo kom ta rei to ai ba ma phi pat am phin yeng be hadu ka ba kut te yang be hadu ka bakut hoi ki jin jar gin wan ki jin pen soi gin wan kita ki jin kren nang ni nang tai ki wan be in renga kwa manong yifi ai bo phin yang hadu ka bakut hadu ba ki da sngo lengo sundan kan ya kata ba deng ta ka bakhat du em ki nong di sha ka ne ta ka di riu blai lesin nang kong ki ong phi phila klim niam ne phila le la yo ki ji kai bakla ngam ta gila ban ong ba kumba ong ni ki brio yo pol ba u de nong pen ya brio kila ban kren sni fi rei ha fi ai ne how try am kina skolengo ba hadin nang ta kino am ani la dei si shai man tading ta kini ki bri ki bakren ben fi baro gitu ki sngiam kin sawan phat dwai ha fi ki ba ja hang ni i hadin nang ne ti hajan kata ka jakala don ka khndau jong urang ba kata ka dol nong ba kerteng Publius uni ula pediang yangi Paulus sumar bhai ngi lais ngi daga bale buram namar ba kala ja kata ka kamba namar bakal aja kata ke jingjia ke baka penlengo syayaki upol uyo e ke buram no blai badeng ta bagi breu kita buram syaya u kita le kerpang syaya upol baka babel ke tu ye kan ni ong ba kala jaru bokpa jong Publius ulapang kisho baru suot haga upol le rung baru haba ula duai ula bu ikti ha u ulapen khia yu Dionda lole igani ki weiru de ki bidon ki jingpang kata dol nong ki lewan hau bala ulapan khia yaki ki bala yele buram miru yangi da shibun ki jing ai buram te haba ngila yapen mi no ki le yabu ha ki lieng yaki ki bangi don kam pi igani ka wei baleng ba kata ka jingjia haba shupai i kum bagas niu re kata ka jingjia pen ban ka pendon nam yo pol leng ba itai besen ka sisya kawan ra pen ban ka buram ya yo pol namaru blai pendon buram yo pol tading ta ka bang fi men ta kila men kren ka be kren re hadin em sepet kumba upol ulet pen ban sying to Publius bukti to pa jong u bapang soal bapang hisho yo khia paski weide ki breu ki wan em bagin pha dwai bagi yo khia ero ha ka ti ki jong pol bagan long kum taro ha ka jim ke jong phi maru blai udan ya ka
ka purpose udan ye kata ka plan udan si syai kata ka jing thmu ha ka jim ka jong phi tading ta ka nong phi ka ni ka sngi ka man tam le cái cái jam ta cái cái bahas da sampai setengah no em kinda ngolengok ba kinda nget hiru ba pi bot you play ba shisha you Jesus Christ ba Nazareth bala ban le ki kamba ba kinda ong shisha pi de uri play mdai shu ba sha elam bakla ba leng ba jong phi long jing khu ga ying long jing khu ga nya ka shnong ga thao iki kor ki kha ga jong phi long jing khu ya ka prthai ba ya ka hima ga jong play tadeng ta ngai u play sepenan kam ya phi tadeng ta kinda ngolengok ro kinda ni tu men shwa ba long kum to ni mun shwa bolong kum ta ni ka to ka long kum to ni lesi glasin ipi di kerteng basni ru hadian ti kyong ani mlong shu at kren kum ta banganget pa ka buram ga jong blai kan teng shan ba ki breu kin buram ya fi ba kom jo ba fin sa I ka kamba ka bo blai ru nang le khen leng ba ki ti ki jong fi nganget ani ka por fi yo man sim leng ba ni ka ji kai nganget bo try un ker khu ya fi nganget bo try un pa sla ya fi bo nang ai bor ya fi ba phin yai ne what happening jong kita ki jing shakren ke ba phi shakren ki ni ki sngi mlele nyau ke jing kemen su da fi ha ki jing tenjo ki ba bon jai ni abala kren ben ya fi ru kemen ba tu shat kemen ru namar ka ba kraw ka ba nong jong fi ha ki beneng ong ka tin ke jong bleng ina duai ha ni ka por menta trying a duai nam ni khon jeme ki belang kala ka bomot menta go try ki bedon ru hapdeng ko kana ki jing shakren ki jing sha kan tho apdeng ki jing sha kedokti ki babon apa deng ki sha pristom ru lese en ritranga tep bakini ki ek boro ka jan na ka benda ka jing bha yekini ki khon jeme try ngai me ai bor ki bakin yai ne go try bakata ka bor ki jing kren ka ka bor ko kna try jo ki jing sha kan tho ka nom pen pang e ki kum ba ka bi jo ne busen kam shim lala man pen pang yu pol kum jo ni ki bi go try jong paman soitan ki ba prashang ban pen rong ha ka jing mo perkhat jong pi ka nom la ban kta ye pi finom pang e finom snow e hiro fin kemen pen ban bastang shipor kata ka jingkran ben kan kalalong sya ka jingero but nganget tra shisha bigit lik ki ben baro kin sasdang ban yaro ya pi kan marba kini I ka buram ga jong blai ki jim jong pi tren daman tanga duai nga kar khu pi ba fin long ki be yaine ba yaine shakri utra ho shakri utra upol ho ulak yai khari ti ding ba ulat trei shim la sange ba piru ka de pi ban yai trei ban yai mani ban shakri u blai ba ai be ka ding jong blai kanai klang kanai plu apa ka donor ki jong fi upol la bu ida ki ding knang ba ka ding nang khale piru kan halaga sngi ai ba phin duai ka wei po ka wei kan ka jing duai ka jong pi ka wei po wei ka jing pule ka ktien ka wei po wei kan ka gm ka jong fi ka nang long ka ban bin kalang sho I ka ding ka jong man sim ba ko ya po ka donor ka jong pi ba ga ngai pinai klang finai plo finai shakri utrai bo trai nang pen kam shu e pi ha ki sngi ka manwan ka buram shisha ka jong trai ka long halor ka gm ka jong pi namar kita ki bi yaine da ba kot kita ki nyola em ba nang yo ka buram ka jong blai finang yo ka buram jong ki breu ba ngai trai nang kar khu fi yang scam do ba kot agar teng jong jisu ya duai nga kar khu fi amen but amen hallelujah ini au trai ka buram ka jong blai ka sapa ba ya ka ji em fi ko le shi bo ngai shem la shai ka ski blai ta ka buram ji amen amen